Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Eastern West Khasi Hills District Level Inter-School Subroto Mukherjee Cup Football Tournament 2022, kaba dei ruh kaba nyngkong na ka bynta ka Eastern West Khasi Hills District, ka la sdang ha ka 23 tarik u bnai Jylliew 2022 ha Pyndeng Umiong, Mairang. Ïa kane ka lympung ïalehkai la sdang ha ka por 8 baje mynstep da ka jingïalehkai jong ki khynnah shynrang kiba hap hapoh ka under 17 bad under 14 ha ki artylli ki madan, kata ha madan Dom Mawlum bad ha madan Saint Thomas. Ha ka jingïakhun jong ki khynnah shynrang ha ka under 17, ka Little Star English Medium Secondary School ka la jop ïa ka Saint Thomas Secondary School da 2 kol la 0, katba ha ka jingïakhun ha ka under 14, ka Pyrda Secondary School ka la pynlem noh ïa ka Pyndeng Umiong Presbyterian Secondary School da 5 kol la 0. Ha kane ka sngi ki don haduh 12 tylli ki jingïalehkai jong ki khynnah shynrang, kata hynriew tylli na ka bynta ki under 14 bad hynriew tylli na ka bynta ki under 17. Ki don ruh 15 tylli ki skul kiba la ïashim bynta ha ka under 14 bad 17 tylli ha ka under 17 jong ki khynnah shynrang bad tang hynñiew tylli ha ka under 17 jong ki khynnah kynthei.